Karibhoy Catholic Youth of Shillong, rengkat baka Regional Blood Center Pasteur Institute Lamali Shillong, mentakasngi ke arpa arterik luber, kila pelong ya kejing ais nam Mons Ngobha, Don Bosco Youth Center. Ha kababun kisamla kilawan ban shimenta kani kasngi ban ais nam Ngobha shiki weipat ki bedon kamsna. Nakaliang ke doktor ke biji mertong kalau ong bekejing ais nam kala ban ajing im yaki weipat ki bedon kamsna. Namar haduk menta 4 don ki start sayan ni ki company ki balak ban chnai ke snam Henry ke snam gila ban yok tang ni ki briuhi. Lada mengingim wan chakmat ban ais nam bun ki briu kin duk no ela ke jong kejing im namar kim yok snam. Syusyuk nakaliang Presiden Jong Karibhoy Catholic Youth of Shillong, uloong bengila ban penong ya kini kejing ais nam Mons Ngobha, kamtam ha kapor len, kapor syak shitom bat syak jingit ha kabau jisu, ula ay ala kasnam da kabayap halor keding penaban pen im yengi. Mengiru kum kadak jong kejing syak shitom bat syak jingit iladi, ngila ay da kasnam syakiway pat kibron kam ya kasnam. Kublish bun ngadi Dr. BG Mertong napo Regional Blood Center Pasteur Institute temtasngi don hangni hapo Don Bosco Youth Center bangi penlong ya kani ka voluntary blood donation ni ka jing ai mon snam Mons Ngobha kaba la penyat daka Ribhoy Youth Catholic Organization tingi ka naliang jong ka Regional Blood Center ni ai kuble ya ka organization mo kalong very inspirational but ban i bagi kna samla bagi penlong ya kani ka jingelang ka ba ndi tang baong ba basulu long tang ka jingelang ndi ka ba la ben penyerap bagi brio kadang kajing mentoy bagi la ben ais na ba la ben pen im pedi ka ajing im ya ki brio ki bidang kam snam ta kani ka sngi ko ban ya thu ba lada what ka jing start science klaya chakmat layak chaprang kat ni ru ni haduk mentangi pak judan kano ka company ni ka factory ka balaban snai ka snam ni ditang ka met brio hi ni an ka snam ka badong kam ki brio ka wan hi na ka met jong brio hi ni lada ni ki brio hi ngim ya mi chaprang ni ngim wan chakmat ban ai ka snam tumut kan kindan ki brio ki badu no ya la ka jing im da ka bam yo snam te ngakwa ban ya thu ba da ai snam kam don ka jing mai ya ka met jong ki brio ni kandan ka medical check up ka ba ki penlong mangi ki doktor ban ngin check ba ki brio ki long fit ne ki long ki ba shat ba klan sho bangin shnamya ka snam jong ki And now this is the inhale, and you will definitely get that job. Portion something action. Hajam ka bana.
Ini ya rapi kita. Itu komentar. Oh, dah lawan dia ni. Satu bayi na siya na kolaborasi ng batayo, kolaborasi dengan Don Bosco. Nih, anak kita itu di next month kita bahas. Next month. Alright, awak nak pernah pada aman manusia. Lah pada turun sebab. Mula kan? Macam nak ni beda. Ini sama jenis kita anu tu hati syamsid. Kamu tahu? Ya kan? Kamu sini ni. Tadi kalau hah? Tapi banyak banyak buat video, orang tu bagi Christmas tu. Mungkin fi anak Sofi, Kemau Shopee lah. nangis mat mau. Sampai. Bukan nak apa ni? Kau jangan post nama cua. Apa kamu ni? Si ada replacement kan? Si ayah no ada topang kan? Nak cek lah. Kamu dah happy? Itu baru ni ya. Mentah kasengi hakane ka arpa artarik ne brai march kadi si toding ngila pelong hakane ka blood donation camp hakane hayut center ringkat bakine ka pasture blood bank na lamali te kalong ka program ka basi so shisha bat ka thong ka bangi pelong hakane ka program kalong ba khamtam hakane portland kum ki samla na kum ki kita ki kun kristen ngindan ni kata ka jing sungu na ka jing kenmau mo habau jisu lo sha stom nam ta jungi ngiru ngide ban sha stom nam ta ki weipat ki dong kam ka jing rap ka jungi ngimla ban yarap da kanu na kapisan ke pelan henry da kata ka jingdon ka jing ai som hawi ublei hangi leng bakas nam da kata ngi ai som ha shiki weiru kum kata ka dak jong ka jing sha stom bat kata ka jing sorit yala de bat ha ka ju ka poru na kalian jungi kum ki samla ngi penslur iki para samla bat ki weiru ba kinlong barbor kita ki samla ki banwan shakman ban donate ki blood bun sin hagen menta ka singi ki bun ki samla ki bara first time ki badang I first time te ki experience ki ong belang sotanat but ilong barbor ki dan barbor tu ka fiar ha chi im ki jongki ba kiting tharnya kan long kamne kam tai don ki ba ong hana ba sasngai ki kam tai henry kita ki borot tang ki kintin mo penting na pen smit henry ka jing sha kalong ki babha kham tam ru ka pen bahaya ka yangi kum ki samlangi di balong mi shakmat ban donate ka blood kham tam ban kan wan ra ru ya ka milang salang jongi ka bakot ka bakhya kata bat hakane ka singi I ka jing sesok jong kane ka program ka jongi ringkat bat ka jing trace tom jong baro ki members na secretary
na ki napo blood bank kila tristem but hadu ba kini singi layok kemba khasan ngut ki donors ki ba ai kini singi but ngi skam barang ni syakmat ngin organize kim program but ngin wan rak susu ba ka blood bank hapo lawmali ne haki district ki jongi kan long kata ka blood bank ka badam kham tam la don kinu kinu ki jingpang jing system na kinu kinu ki district barbor ngilong ki bakloi banyarap leng ba ketugas nam ke badan haki blood bank. Na kalian jongi kaseng Riboy Catholic Youth of Shillong ka ai kuble ya baro gitu ki donors ki bala wan ban simenta meni. Na kalian jongi ngimla ban rasungu eja jing subun jongpi nam taki por bakador jongpi. Tinga ai kuble ru ya i director jong ka Don Bosco Youth of Center ibla ayangi ya ka lat khamtam la ayangi ka room ban ngin pelong ya ka blood donation camp ha ka sngi. Ibelong ru kumju kum i director jong ka seng jongi. Te kajing kuble kali ru sya i spiritual director jongi i Father Primus i balaya lam lenti i bala karsana do basdang kan basdang kan kakam hadu kar ni klimat kajing ai mensim ke jongki kajing beslo jongi kala pelong yangi bakane program ka ban kan long ka job ai kuble ru iki members jong baro jong Riboy Catholic Youth of Shillong ki bala don rengkat ki bala sanran ki bala ai mensim bat ki la penslur kamtam de maki ki bala long ningkong kita kinong nong ais nam hakani singi deleng ba kajing tristom ke jongki bakane program jongi ru kala urlong ai kuble gitu ki volunteers ki bala yarap yangi hakani singi ba kani program jongi kan long ba seiso deleng ba kajing ya tristom ke jongki ngai ai kuble ru ya kani kapa ya kini ki doctor ki nurse ki nong tray napo ka blood bank lamali kajing wan ke jongki kajing simenta jongki kajing subun ke jongki kajing long friendly ke jongki kapalo yangi bangin sujan ngin suit khamtam bangila bantrai bah hakani ka singi bat kemjuru ya pi baro kiba karshan kiba yai support yangi kiba ai met mesim kiba dwai na kamta ka jongi khnang bangi ki samla ngin kyu shaprang khamtam bangila ban yai barbol tika de babha bangin pen i barbor kan sa babha ha ka milang salang te tangke ni hi kublai shibun